Tahang ni hasmit kani kadi kayeng iem jong ka hima kairin kadi kas yeng jong kas iem sat ha kabaya kani kayeng kapangala jutip na du pangadang hulung ba kani kayeng omju pendai prek bat kadi kayeng kapang hiju penlong ya kata kasyat nong krem penlong amar ba jutip ba ne kari jongi kadai kata kari jong kita ki life house em bat ki khat out doloi bat nang tapan kata ka jing wan jonga hangni ba ngan pensyai ya kata ka hima ka jongi kadai namar bang akwa ban pensyai ba ngakwa ban pensyai syapang kumnu bangilayo ajalapat hadian jong kata ka jing sensyal jong kita kisir ha kata ka por ba layo ya ka sensyal kido li kari jongi kalong kabala syate maraw bat niladon da kita ki Prime Minister kibanadu na UK bat nang tapat kadai kaba ni lasya ba nin sensyar ha kita kido ali kiban adu na silyang pertai bat nang tapan kadai kata kajing yakhun jing yakhi jong kisamla jong kari India jong ni paro kawai kaba nilayo pat ya kajing la luit na kata kajing sensyar kido ali ha kaba nilayo ba yo ki jong ki nong sensyar padahal kata kapor banyo ya kata ka sensyar jong sarkar India pa ni kene ke jela jong kadang hap ha ke jela asam bat kadai kata ka jing dan jong kaki har asam ha kane ke jela jongi kabat ka jingkun kita ki nong asam ki basyong ki basa ha kane ke jela jongi kila long try kila pen tray bun ki kam na kabanta jong ka jela baro kawai henry kat banang mi kisnem ki samla jongi ru kila nang yoi bak ki samla jong kaseng APHLC kila yoi ba kajela jongi kalai long kajela kabala ruspa na du ki por mandai ha kaba kadon ya ki takimar khando kum umaushun badai na kata kadau ba ka sarkar Assam kala tei ningkong ya ka MCCL hakas nem khat khandai spa san pusan bat nang tapan kala tei saya ka Umpro hydro project hakas nem khat khandai spa san punyo kadai halur kita ki jing shalan jing lilam ya kita ki mar khando ki jong kita ki samla jong kani ka free jongi samla khasi samla jantia samla garu kiba ha kata kapor kita kiru mat kiba ngitip kum Captain William Sangma nangta bat ma hobarwel nyota bat kiwe du kiba bun kita ki samla jantia ru kiba layakhi bat ba kadai nadu kata kapor ba kata ka seng APHLC kaba kentup ya kita kisamla kiba khi shit rahem ban pek thu ban mum lilam ya kita kimar ki jong kila seng kata ka seng bat kila penlong kita ki jingalang kila penlong kita ki jingakhi ba bangin yo no ya ka jelala jong nama ba kila sedang yo I bawat ka tien ka kle tu kila sedang penlong da official language ha tu assembly bat kadai kata ka jing khlan ka sang APHLC kaba kila sedang banyakhi na dus nam khat handai spa hro ko
hakat baki ladan ka jingalang haka riu bat nyau tarik jong unai tung bat hangta kilas dang banyak hi namar ba ka sarkar Assam kalayate bat ka sarkar pedeng bat ka wei ka company bana Amerika kabala ai ya kata kapisa ka ba shispa ar wei kulur kabala mang bantei no ya katam umyam ban yo no ya ka boarding nang tapan bat kade halor kata kanong rim ba kita ki samla jong kane ka jela jong kim shimla shong thak bat kim shimla sange ya kata ka jing yakhi bat kila yakhi shi yakhi nak wikas nem bat kila pen long sandan dak wei ka jing yalang ka ba ha New Delhi ru ka ba kila pen long hau banai August bat hau banai risau pan kila pen long sandan da kata ka jing khang yaki yo ki hat ka jing khang yaki ta kitukan habaro kan ka sorba jong ka sor shalong bat ka dei kata ka ba ka sarkar Assam ru kala dep shim ya kata sa bat latte nadu kas nem khat khandai spa ru ko hadu kas nem khat khandai spa ru kusan ya ka the ka dam umyan bat dei na ka daw ba ka jing yakhi jong kita kisamla ka ba lapen long ya ka sarkar Assam ba kamban se bahkan ai lak ai no ya kata ka jelari lum ka ba ki khasi jongi ru kita kinong Meghalaya jongi kilapan tang kata ka jelari lum namar ba kim shim lapan hiru ban ong ba kin pan lak jong ka jelan rei kilapan tang kata ka hill state kadi katu ko bangala bu kituki ngala pus ki ba bun ki reels nak benta kata nang tapan bat kata ka jing yakhi kita ki samla hakata kapor kala penlong ya kata sarkar pedeng bakam ban seshu ban aino ya ka district council shua hagas nem khat khandai spa nyu ko ha ka ba ya ka district council la benchet ya ka bakan te lakam ya la ka ktien ka thaliet kan te lakam ya ka riti ka dustur ha ka ba ni don kerpang ya kan ya ka jing shin jat na ka kami bat nang tapan ba kan te lakam ya ka khando ka siap bat kadai kata ka ba hadian pengilayo ya kata ka district council hadian kata ka jing yakhi syakhi da ka sarkar pedeng pan kamban si kala hap ban ai no la ka jong ka jela rilum ya ka Meghalaya bahkan yo no la ka jong ka legislative assembly ru ha ka ba kala dep ai ya ka district council ka ban te la kam ya kita ki khando siap bat ngila yo ya la ki jong ki hima bat nang ta ngila yo ya kata ka jela rilum ha ka snem khat khandai spa nyo ko ha bat nang tapat kata ka jing yakhi jong kita ki samla jongi yakhi tang na benta ka jelari lum bat kilak kemen ha ka bakila yo ya ka district council bat ya ka legislative assembly hinrei shim la yo pura ya ka jelapan namar ba kadon katukaram jong ka sarkar Assam ka bakala shimram na kata ka company ko na Amerika na kabenta bakala tay ya kani ka Hydel project jong ka umyam bat nang tapan kalawan bat pembena daka prime minister kabalalik sa duwan ko ka Indira Gandhi kalawan pembena hangkay hukulu palayo ya ka jela rilum jong ya ka legislative assembly bat ya ka district council hinrei shim pat la pembena bala ai pura ya ka jela ka jongi tat onda la dep ban siu ya karam jong ka Assam ka bakala shim naka company ka bana Amerika kabal ka ba khli edaka sarkar pedeng bat kadai kata ka ba lapen syai ha kijing tho ba kani ka
Meghalaya ladaka kwa ya kajela kabapura kan sayo atat onda kala dep bansiu ya katu kapisa jong ka hydel project lani da kaba on sa supenbet da uput usam ubana ka kaput jong ka Meghalaya bat ka Assam hakish linter kiba praspa prapusan kilometers bat kadai kata kaba na do kata kapor ba layo ya kata ka legislative assembly kala jong kita ki samla jongi ru kiba hakajala jongi kiladap dakajing kemen kiba kimla bakin kentat ya kata kajing ai jela hakata karukom namar lada kim pedang ya kata ka jing ai karai ka sarkar pedang balada pat siu ya kadam ka yamru kamot ba lada kim tre ya kata ka legislative assembly ru kamot ba kinang do bor yo kin numpat yo ahiru ya kata ka jelari lum teka dei kata ka ba kim bansi baki hab ban pedang la ka pedang ya kata ka jelari lum ka batang ka legislative assembly bat ka district council khalam ka boarding bat ringkat dakaram bat kadai kata ka ba kini ki sarkar jongi ha kata ka poru ka ba kila yo la kita ki jong ki shuki ha ka ba kila khi shirham hi bakin ai da kata ka khaput namar ba shisien bikil ayo ala ka jong ka legislative assembly kitip bik bakin sala ban penbet ya kata ka khaput bat kadai kata ka ba kila ai man la kata ka kapor kaba kila wan na kuwi ka sarkar siya kuwi ka sarkar kitla ju ai da kitu kijakana ki kapor bat ba kata ka jing ai kita kijakaru kadai kaba day da ki bayaslok day da ka jing ya bet jing mot kadai kaba kishu pendik kishu kenrang na kita ki kapor jubor ba kisa hapan ai la ai jupat dan kum kata ka jing penbet ban penbet no shisn penbet kita ki sarkar jongi kim jupat la kim pat jushim khia ya kata bat kadai kata ka jing bomdan kita ki opposition party ki ban bot dien ya kita ki sarkar ki ban nakwe katam shakwe katam bat kala penlong ya kita ki khaput ba kin yai ya ki kin yai du ya ki jakar yang bat ki du bun ba kita ki jing mentoy na kita ki jaka ki joki nama pakila du la hando ka siap da ka ba ki sarkar ki lasu ya penbet tang para sarkar klem dan kanu kata ka jing tip pat da ka sarkar padang namar ba sim pat lala ban penbet kat kata ka doar jong kata ka shispa arpoi kelur rengkat bat kasut bat kadai kata ka ba hadu menta ba sim pat lala ban penbet ya kata bat ngim simpat layo iya kinu kita kisakhi kiba ngindan ya kita kikot kisla kiba la ya kita ki khapot katno bat kataka amount kalalong katno kadai ka ba kisarkar kimju pensyai syakipat ba ki opposition party kimju wat penia kimju yaslok bat kimju yatrei rengkat bat kipat ba bat kadai kata ka ba nila syusa dum hadu menta tab ba kalawan kane ka sarkar MDA ha ka ba kas MCCL ka ba kaladu no nadu kata kasnem ar hajar khatsan hak ba kaladap riu pausnem namar ba kaduwilat kalasyon namar ba kalarim nama ba kamjula ban repair wat tang ka wairu ka machine lada kadu namar ba kamshim patlalong try ka Meghalaya ya kata ka boarding te kampatla ban kata ban repair ya kanu ka jingjot kabadai kabalatay da ka sarkar Assam kum ya ka MCCL bat ya ka jing kingdom bat ya kituki wata jong kituki nong tray jong ka MCCL baro kituki badan hak ka yodam site bat dan ter kituki lenti kiba kapoy katuko nadu nang tuna dam site hadu syati shalau berwa syadu sya 0 point syadu sya nong mahir syadu sya umpro kata ka sarkar Meghalaya kala syusa at dum kam juyo abakan repair bat kala nang jot
kala nang pra ngila nang yo I baki kat nang mi kisngi kila don kita ki jaka ki ba shathi shal ter jong ka lau barwa kila don ki jing mansau ki jing yap jong ki tu kinong shong shnong shatu namar ba ka sarkar kam yo bor bahkan repair bahkan sumar ya kitu ki baya dei bat kata ka hydel project kabala tei daka asam tika dei kata kaba ka Meghalaya jongi kala du bor na du kata kapor ha kaba lapengat ya kata ka jingyo jelari lum dakaram bat nang tapan bat ka jingsha ban tenru nakawai kasnem shakwai kasnem bat ka jing bumdon shu kata ka project ru Om Shimlala ban pele kawai ru kakarhana ha kani ka jela ka jongi namar ba ka boarding karang dei ka jong ka asam tika dei kata ka jing pendu bor jong ka asam ya ka Meghalaya bat kala penlong hadu menta ya kini ki atli ki jela ki ba nadu kata kapor ka ba kala shimram ka sarkar asam ka sarkar pereng kala eno hunswet yang ni ki jela syakari ni namar ba nila penleran nila don benta ha ka ba nim shim la yala penbet hadu menta ya kata ka jing siu ka ba ya dei bat kita ki company ki manabar ki bala penleran hadu ya ka ri barok away bat kadai kata ka ba baro atli ki jela ni mat ki jing namar ba nim yo ashu ki kam ki jam ba nim dan kata ka boarding la jong bat kadai kata ka ba kat nang mi kisngi ngila nang du ki kam ki jam bat ba ngila nang yo I ba kisamla jongi menta kat nang mi kisngi kila nang tren bar ro ki kam kat ki ba ki trei ru om dan lat shu ba kin trei ki kam namar ba menta kani ka asam kala nang pen I ka bor da ka bakalap ha da kita ki briu ki jongka bakin pen I no ka bor ban pendan kam ya kani ka jaka jongi kumba filayo I ba keleng ki tourist spot ki keleng kita ki than kendong ki basya ki kendong kan syarat ki ba ki bos asam ki la yat ka jing control ka asam namar ba nimla ban pensange kumbala thau ya katai ka ISBT ru ngim shim lala bangin pendan kam namar ba gitu ki bos gitu ki jong ka asam kala sisien ngim pak siu ya kata ka boarding jong kata ka yam kadai kata ka ba ngim pat long try bat ngim la ban khang ya kita ki kali asam bat kadai kata mata ka ba wat hadu ki driver kali ki driver tourist ki driver ba wat hadu ang ne saru kala kata shibun ya kamai kaji jong kita kisamla ki jong namar ba kadang dei hapo kata kajing control jong ka asam ka ba wat hadu mentaru ka ba ngilayo I ba kata kajela jongi kala idon kam ya kata kajing wan jelai kita ki breu ki banapar ka ba kita kisamla jongi kila syakhi rumah khalam kajing tip khalam kajing shempang ba kilak demand ya kata ka ILP laki bon snem henry sisien ba ka sarkar pedeng kampat wan ay ya uput usam ngimpat long try ya ka jela ka jongi mat kadai kata ka ba ngin numpat la ban yo ya ka ILP kat ba ngimpat yo ya ka jela ka bapura tat hadu on dalawan union minister uban yo I ya kata ka jing siu kabalak huit na kabanta kata karam jong kata ka company ka bana Amerika bat kadai kata ka ba ngin sa long trial la ka jela mat ngin sa yo ay laki kam kijam ti kadai kata ka ba nila yo I baha kasnem ar hajar khatsan ka MCCL kala do no thiaw ha ka ba ka sarkar kam ju pensyai ba kadai kata ka daw ba jong ka hydel project jong ka yam kabala penlong ya ka MCCL bahkan do no naman ba kampalong tra bat nang tapan bat kata kading do la ka do no puntaro kita kinong tray jong ka MCCL kilayat do no la ka kam la ka jam bat kibala bun menta kila tray kat bayo da kiriu kan thai de kilong kumi namar ba
kiba tekis pangut kita kinong tray jong ka MCCL kaba kajing mi nang ta kaba mi taki kulur kata kajing mi na kata ka MCCL bat kensan ha kaba kaladu ano katu kaba jong katu ka machine ru baro kita ki pada kahima seorang kilai yap tangan bat kadai kata hiru kaba kaju kaba kalaja ya kane ka jingking dam ha kaba kas nam arajar apau kaba kaladai kata ka expiry date kaba kado bilat kala shran namar ba kadai kumju kum bakalong ka machine jong ka MCCL ru kaba khi pen khanyu ya to building ha kaba kataliat ya kitu ki mauria ki mau shun kiban penlong ya to kado bilat mat kumju ya kan ka jingking dam ru ka jingyat ki trok ki bakit ki mar ki bakya ki ba overload ka penlong ya katu ka jingking ru ka bakan shran no bat ba kaladu obor bat ba kani ka sarkar kam shim la pansyai sa kipat ba kadaw ayu ka bada na haldat jong kata bat nangta kala pensange ano ya kitu ki bos chathi sha shiliang jong katuka fire service station hang the ha damsai bat kadai kata ka ba kambansi ka sarkar ha ka ba kampat yo alat bakan siu dep ya kata ka pisa jong ka umyam kala tieng bayo kani ka dam kan sapra kala ban praha kanu no kopor na takadaw kala pen khre ano ta ka basana da ka tu ka jingking ret nang the na po ka ba hang the ha ka katu ka than jok ka tharya bat kadai kani ka sarkar pan ka bala trai rat ba namar ba kambansi kala poi hak kutlat namar ba lada kamla bakan le ai kasuki jongkaru kan khalem bat kadai kani kata ka sarkar MDA kabala wat kilat kilenti ba kan hap ban shim kanu karai hasua ba kan khalem kadam bat na takadaw kala ai no ada ulum pongdeng ubadai ulum jong ka sarkar ha kaba ka sarkar padeng kala dep ai ka estimate na do katu kathan jong ka orchid katu ka badan ha to kathan yo dam side baro khan hadu katu kathan lumpong deng kala dan lot kita kijing tho a ka baya dei ka ba kila pen ken ria lot ya kitu kinong rep ki ba la rep yo tu lumpong deng ha kata kapor ki ba dei kinong song snong jong katu ka maulen dep ka maudun kitu kisnong ki ba kila ban yo i mata sa to kathan UCC ka ba kila pen ken ria ya kita kinong rep ha kata kapor bat kita kinong rep ru gide ki ba om shimpat lapin syai ba manu balayo ya kata ka pisa jong kata ka bakila den no ya kata ka umyam hak po klaskut ya kata ka jaka baro ompat dan kinu kiban mi syakmat kiban pensyai ba kilayo ana em ya kata ka pisa rekidan ni kat tukat ni kibla ong ba kilayo namar ba ka sarkar asam kala siu ya kitu kibriu ki basya tukat han maulendep bat kadai kata ka baki dan kat tukat ni ki balaya thu ba kata ka jing yo eta ka pisah ka por ba skut ya ka tu lumpong deng kita khung da ki jan kersa kadai kata ka ba ngayo ka tukat ni ka jing tip syapang kata bat nang tapan bat kitu ki nong song snong jong ka boy jong ka tu ka UCC ka tu ka umbir kitu ki than ki nang tui baro hi kidai ki batip bat ki ban sakhi syapang kata ka jinglong try jong ki ya ka tu ka them jong ka tu ka dam ka bakila den ke belaskut ya ka tu ka bat kadai kata ha ka ba kani ka sarkaru manta nilayo i ba ha kata ka kutlat ha ka ba kala shim dakarai bakal ai wai no du lumpong deng mangin la no bangin shana no ya kata ka dam umyam ka ba thamai khanang ba kanumbu jingma ya kita kinong song sinong kibala da kapra ka tu kadam kila ban yap ki period da ki phaulang bat kadai kata ka ba ka sarkar kala shim kata ka rai ka ba teng e namar ba lada kin yap ki period ki phaulang ru kan ka sarkar ru kan poi ka ba e te kadang la ba pen khalam mek suki banya ba ki yap ki period ki phaulang te kadai kata ka ba ngaru nga ai ka jing kersan ya kan ka sarkar ka bala res yala dia wat ban wan ra ki pat ba kat tu menin ru ban persya ya ka sarkar na ka banta ulum pong deng ru hendrai kan ka sarkar kalong ka balapan khre na ka banta bakan ya chahmat na marka
tip bakale ya kanu kakam kaba ya daya ki men sembriu bat kadai kata kabakan ke sarkar mentang kala yo bor kala nang yo mensiem naman bangi kepada wat ke jinto kiba tip bakadan pun kata ke jinto bagi ai mensiem ni pun syai kipat baru bakin tip yang kata ka khia ka son jong ka jela kaba hadu mentaki ni ki khaput ru kadai kani ke sarkar kabalala bandek siu batba ngalawan hidala di men kani shala pangabru kim tre syu kitu kinong song ban keren yang ki ong namarba ni lasanya abit ya sarkar kalaktip ka sarkar na kabanta jong batba ki ong bagi syukuram pat yano kiba kloy ban ya lek ban ya keren nak banta ki jong ki henry ya kabaya dei mat ban penbet ya kaput ki ong ba adai tang ka sarkar kabala ban ya dai ki kabala ban penbet na kabanta ka jong ki bat kadai kata kabang ngaru akwaran ya share ya kane ka video kaba sarkar manta kalalong kabala kalalong paglapan kre ha kaba kala la ban pelak ke kijing jong baro ki priu tang kabadai bat ka asam namar bakan ni kijing kata jong kani kadam yam kala kata menta wat hadu katu kijing shilai kabala jaman hakin kita yo ha asam kabaki priu deki lak kiladu no iki yang kisem kadai na kadau jong kani kijing te amrau kani ka yam ya kejela Meghalaya mat ya kejela Asam bat kadai kata kaba ka sarkar Asam kamla asyu ban yo ada kanu ke projek kabat hamai kat ba kampat dep yo ban siu ya kane ka pisa ka ya dei bat karam jong ka unja kadai halor kata kanong rin ba sarkar Meghalaya kala shim ka jingkit khli ba kat katu ka jing ja ka ba ishir kai ha Asam ya ai buram ya menteri rangba badan buram kondot sangma ubala let ban no senyang shikulur na ka banta kita ki jindo jong kita ki men sembrio bat ka jindo jong kita ki yen kisam ki jong ki karap karyang ki bakri jingri robun ba kita ki jindo hakat katu ka jing shlei bat kadai kata kadau ba menta ba kani ka Asam kam shim layo asyu da kanu ka project banshra banden ya kawa Brahmaputra kadai namarba kam shim pat lasiu ya kani kadam jong ka yam ka jong bat kadai kata kaba kasarkar pedeng kabala ai lut kita ki project ya baro kita kiwa keleng kari India hadu kiwa Godavari kiwa Yamuna kiwa Ganges kita kiwa bahe kiba kasarkar kala ai kita kidam kiba penmi boarding bat kiba yada kiba control ya kata ka flood henry ya ka Asam kasarkar kam shim parla ai bat kala konswat nadu ba laja kata ka jing yo jela jongi hadu menta mene bat kadai kata bak Asam kamat ya ka jing na kuwi kasnem shakwe kasnem na kuwi kapor shakwe kapor bat kadai kata ka ba menta kani kasarkar par kala shim ka jing kit khli ba kan pembut no kata karam hanang ba yin yo no ada kiwe kita ki project boarding yang ngiru kibang indang yo kerhai ha ka ba kathi ka wa syakathi kathan umngi katu ka wa umngi ka kathan west kitu ki wa ki don syaka wa umngat kinu ki wa ki pangibun ba ki pangindang yo no laki project la jong hanang ba num lilam kumya kanep ko kamdai ka project boarding jongi kanep ko kadai ka project jong ka Asam jong ka North East kabala supply ya katu ka ba supply boarding ya paro dari jela jong ka North East bat kadai kata ka ba milan snowdon kam kerke pangin long kita ki break ba kang
ngenlong kita ki pri ki bayo I jengai na kabenta kita ki pateng kilawai ki jong ni namarba kajing dan kam menta bengin yo no ya kita ki project boarding lo jong kan penrus pa ya ka jela ka jong ni bat kan pelag yang ngiru na ka bangi ai kita ka jing ya ki we ki jelaru bat na kita ka jing yo jong ni ya kita ki boarding na kini ki wa ngendang yo bangin di yes ki we ki jela namar ka boarding ka dei ka ba isuk bangin dan ha ka jela ka jong ni namar ba ni dan ya kilo ni ki wa ni dan kita ki sharing kita kakamlut una bangin yo ya kata ka boarding pat kati ka ba yo bangin ai sibun ka ding mantoy na kamenta ka jela ka jong ni nang ba ka jela jong ni ka bang yo ya kata ka boarding la jong paro ngin long pum kita ki wei kiri kita ship pum ki wei kiri para kita pum ka Scotland ka Norway Switzerland udah senang kaba ruspa na kabotin kumbalong kita senang kaba di kena school bu ka sarkar kala bersama dong serong nadu ki kelas nursery hadu ki kelas 12 kamu ba ka boarding ru yo nang tabat kata ka pension jom kita ki bam temen ru ka hantlong ka bahe bat dena takadaw ba omju kam jakot kita men kiban berat kita ki mercy home namarba kita ki sinong kum kata ka Norway ka Scotland ka Switzerland kim julik berat ya kita men kim judan kita ki charity namarba judan kita ki project jong ka sarkar ke baki ai kata ka pension ya kita ki temen da ka bahe akador ba katela kalong ka borospa nah kita ki boarding lajong kiba ki pendan kam hok yalah kita ki boarding kiba penbiang shua yalah ka jela lajong mat yalah ka ri lajong pat kisah dia pat ya ka batam tetang kata ngakwa ba ngan ai kuble ye phi baro bisa skor ya ka ni ka video kaba ai men sim bangin tip unu barang nila yo ya ka jela ka jong ni kuble shua